In Maumotor village near Smith, a heartwarming incident had occurred. Penkleinbor Marbanyang, a resident, discovered a lost muntjac or barking deer in the village. With genuine concern for its well-being, he promptly took action, safely housing the animal in a hen coop to avert potential dangers. Marbanyang then reached out to the animal rescue team, guaranteeing the deer's rescue and its careful handover to officials for necessary procedures before its release back into its natural habitat. Nga day penkanbor manyang masa ne mom to pa ako ka konsinokram don ke bebe bon te kat ba una pedwir trai lon poi sini chan jing ngi te ta nga yo kemiu ngala belang hi bun pat kibri mut ban penyam te ngapat ngam ailat ban penyam mar isnai pra musim musim hin don daw ye ngi kibri ulai la kacang kamon bat uwan la kacang kamon kimdai kim penyap terus mar kita mau apa ya dai bet kini kimrat kimdai ki pencot tan ya ka cengri cungi la ne kimdai ki pencot kimar mata cungi yang kerpat ba baro hingi ban sumar ban ri nama kilong kimrat ba hantam bu candu cat ma ri sungi ta kwap masuk ong ta ban sumar lem kini cat meran mar udon long kumbalong pi kumrang ba sinong ma udon urang ba sinong ne ailat ke kamtam kimrat le usinrang usinrang umju ailat usinrang we ba undominate ke caka ma di ha tu long ba sabe ne tim nama katan man katai ka klau udon man katai na tem udon tu ne udon ki ne ki ma nong no ki kimir ki don dah ki kimir ki don ne tang ba ne la long ba sabe dah nama tai ro bun tai ki maram tai sri ro dan tai nomor kini kien ni no kidan syariat tangam harai don syariat don te kini kita ki skema te haktin pareng kot kita ki barking dia te haktin kasi bunsin ki siog ini ki keisa te kini ki merat kumba kejingyo naka report ke bangiyo naka taka kana ka wildlife ma kadi ki hap kini ki kentup apa kata katup jengki kadi hapo kata ka pengipan hap hasidul tu jadi ki merat ki bala kim kila khre banduk jaj skindiat suki ki sakhre banduk jaj lada ngi kum nakaliang ke department rengkat lang bat ki pajba ngim sim nem ke cingkit kliak uno banyada kini ki sapoi ke por ki saduk jaj te kini jing merat baki ai jing mentoy ngi sibun hakabadai bat ka environment hakabadai bat kene ka perthai ka ba ngi imma ni don kam kata ke environment ka ba khoj environment ka bom don kanono ka jakhlia te kum hakane ka perthai ka ba ngi dun ka jing duna jo kene ka environment ka jing khoj ki tiwa ka jing khoj jing ki ka saukun jo ka mariang ka jing khoj jong ka jing don kam jo ka te kum kini ki merat kini ki jaj merat ki ba bunsien ki penjerngam ki lum tua hamtam ki thungi ki dia ke tengi nakaliang ke department ni kerpat ya pi ki nong senong jong kene ka ri ka setiap ki jongi bat hamtam e jong kene ka senong bangi nyele kat bala ban yada kini ki jaj merat te haba pisiam kino ki jing e pat phila ban tip sya ka office jongi ma sya ki officer jongi ki officer ni nadu kilap tip sya range forest officer dan sya divisional forest officer